Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Kakan hun yang kidkhot jong kasang Kongres jong ki kanthai. Kabalatip kum ka Meghalaya Pradesh Mahila Kongres. Haka khatsan tarek mentau nailor arajar arpo. Kala Rakhe ye ke Jingïaid Lynti Kaba laipun reus Snem jong ni kasang kilong keme kasang Kongres hakari India. Ya kabalatip ru kum ka All India Mahila Kongres. Ya kani ke Jing Rakhe la penlong ru haki Jakarta rekam beper jong kasang Kongres. Kibadan hakaleng ki jela jong kari India. Ka Presiden jong ka Meghalaya Pradesh Mahila Kongres ka kong job len shilla. Haka jingkran bat ka bati CTV kalai tu ba ka Meghalaya Pradesh Mahila Kongres hadu menta kadan nyau tili ki blok. Haka ba kilong kami kilai syem benta syedram. Haka jeli jong kasan pertai. Kani ka Presiden kalai tu ru ba ka jingdon jong ka Mahila Kongres kala Mpmc bahai ki kentai bakin mi syakman ban yeshim benta haka san pertai. Bat ban long ru kinong mi khmat pai ba syaka yeng darbar thawan ke jela. Bat syaka yeng darbar thawan jong kari India. Kani ka seng long kme jong ka Kongres jungi kadai Kishna de bak ka Congress Party ka kwa ikilong kme wanship active haki kilong active hakane ka politics ya kilong kme ke ti banwan ra chakmat ya kini kilong kme ki thano ikane ka seng long kme baki khot kum ka All India Mahila Congress ka jinglong active jong kilong kme hapok ka politics kilong kishit rahem bha bon bha kilong kme hapok ka kane ka seng long kme long Mahila Congress ke kida kimde da ki tang da ki phau hande da ki spa ngot bak ki hajar ngot kila arung hang ni hapok ka Mahila Congress la don hadu ki units mde tang ha district haki blocks bat haki units te tang hang ni hapok sor shillong ru tang man la i block mo kila don kumba lai pho sa pho ngot tang na i block te menta haka hang ni hapok social jungi don 7 blocks te pila banan nyo nang tamo ka no la don hi de ki spa ngot hang ni hapok ka tang hapok ka social naka jing don ka ni ka Mahila bon ga jing menta ba yo ki kum kilong kumi nin ong haka liang bang yali slok para long keme ni pelong kini ki awareness program namenta ki drug abuse namenta ma ki hygiene namenta ki kentai te ni don ki sales ki baper ni don ka farmer sell yani ki basha le bank basha le bijot ni don ni lek dadon kum kini ki Jingïaid ni silek sinjuki silek banyak selok nangta ngidon ki awareness program ru ba balai kalong kumne balai ki pun mo kini ki rape cases apo ka jela ka jungi ting ya tribe nak man la ke district ya don ki presidents te ki alik selok ken ki penlong awareness program hala ki district la Jong juki ini ki awareness program ni la ale nadu mencuang la julek hang chaki district shawai Tikilang successful. Teng ni don kini ki eye camp. Kum tama ki medical camp. Ti haba teng ki yam taha. Tang te ha kamtam kini bangi le chunang kendong. Bangi promote yaki bakin use yaki sanitary pads. Bangi on bakin use yaki tu mo kum ki shi le ki jan kamlong long ka shong jingmai ki kan take ki di ban let ki sanitary pads krang bakin yo ki jingpang ki ba long ki ba penchong ma ki nya ki kamtam ki long kme menta pa de long da don da ki long kme hante secretariat da don da ki mo tingi smush ngajin dangi don kami rung yo ban le shaki directly banyak krem banyak khana long da don chinrang ke long idang kham long nyimla te ban long ke ibadan po mensim tang ba da don pade ikem thai pade long ke bang idon ha mensim ngila banya share lang ngila ban kren ke jing
ayu jong ke bangi face mangi kilong kemeken